Ba hakini gisngi bat hakini gipor ke ba menta bat balei kene ka sorkar kamle bat hapdeng jong ke jingbom hon bat ke jingbom sutanat jong ki pai ba jong ke bri unyo trap news kum kham tam sakte sako thanjan kya ya walada kiba bon kiba yarok ya kane ka jingle jong kane ka NPP ndrei kimyo ipat ka ka ba kane ka NPP kale bat ka penjenjar bat ka pensusat ya kiba bon bala kani hi ka video ka bang akwa ban kren ya kitu kiba syayaro ya ka sorkar man kapor bat kiba syayaro ya kita ki nomi khmat ki jomki bat kiba syayaro ya ki kam ki jomki kaba balai pat menta dara don kani ka jing huri hura don kani ka jing ya huri hura pat kim kren lane kim mi hatu pio ina ya kini ki jing jenjar bat ya kitu ki jing jong kini ki kinom jentia piu ki kubor adu katno ki jing sosat kwa ban keren hangne kalong ba pi ki bakershan ya ka en matla haba piu bat pi kelut haba piu sngo namar ba kas pisa kala tablut ya gadur kemat jom pi baro bat pimyo isu ya ka ka balaja wat ya ubriu balajan yap pimyo isu ba ulajan yap piu ibe ba udang kwa banong ba gitu ki bakershan ya ka NPP bat gitu ki bakershan ya ka ne ka sorkar MDA tu pek ya ka ne ka jingle ka jongka kat ba thain lapangap kinomnot ban pha ya ki pulis hadu katu da ki pho hajar ngot bat da kispa kat ba ban yada ya kata ka jing ya bek ya kata ka shiri simat dan ya kata ka public hearing ban wan kita ki company na barjala daki wei kiri bat daki wei ki bar ki jela kan ba ki pha daki pulis ki bat daki beumut bat daki spa ngot bat pahara ya ta pai ba para khasi para benar kat ba lada jabat hak bordar asam bat kami khalia wat tang uwei pulis umnut ban rakyat ka kohon bat theu kumne umnut kat ba para khasi para penar hapok gejala jong kiat theu tu kiale kamut ayu gitu hatu lada ka sorkar ka de shisha ka bapek bakmi naga benta ka bhaga miat jong pai ba ka bhaga miat ka imlang ka salang lada ki dei kita ki pulis ki badei ki ba yada ya ki pai ba kim dei ban penting kumne ban ra da tu AK47 ka joki kam dei ban penting ndrei ki dei ban yada ya pai ba om ban penting yo pai ba ki dei ban pek tang ka huri hura ki dei ban pek tang ka lada don ke jingi syok yada ki dei ban penjai tang kita ki benta kat ba makipat habau pai ba uyai da ka ba jai habau pai ba wan da ka ba jai dei maki gen ki bas dang ban kunroi ki dei maki ki bas dang ban thau kumne ban dei maki ru ki ba kawang ya tu tiar gas tum bat tham bat thiu kan ba pai ba pat ulasat ki kot lai hala he kani hi kade ka ka ba kani ka sarkar jala jumi ka khing po yang ni ki trai mulok ka khing po dor yang ni bat kan nombu dor ru wat tangkan ni ru wat tangkat ru ikmat ru kan nombu dor yang ni ki khasi benar po kani ka jala ka ki kwa tang hakapor bagi thapun ki kwa ban kro ya ki bot rapat ide ki babi ni shu ai la ka ai ka but ni shim ya ka pisa ni shu ai la ka ai ka but hang ne ka jala jung ka stang jinjon namar ka pisa ka no strika baro briu don kam ya ka pisa tang ba haba ka pisa kam dei ka pisa ka ba hok ka ba kui ka dei ka pisa tu ka pisa klim kan trikam tapi ngimtip su kalawe jung ki padeng ki bansawan kaya lam syano bat kan boy syai lada kani ke sorkar lada kini ki nong jantia kitu ki bayaro ya kani ka sorkar NPP kitu ki bayaro ya kani ka jingle juga NPP POE kumno mentapa POE am
Katno gitu ki para dok ki para senam. Katno gitu ki para ri ki jongi ki jingjar ki susah. Mentang ngam yu isu bapilimi haki sosial media. Bapimi haki redsan sosial media. Ban penrem dia ke sorka. Ndre like no tam manga bami. Ban penrem dia ke sorka. Ngangan penrem dia ke sorka. Namar ka jinglek ka jongka. Kadai hab ban penrem. Ki pendon kam baklaya ka bor ka jongki ya ka ityar ka ba ki kidon. Pi ki pendon kam bakala. Dilada ki pendon kam ka ba ha oi ni ya ro ka. Tang ba perlo ba ha ka video tang gani ki tim ki bangaku amat keren bat lada pisngau ba kani ka penmong ngani ka penkta ya nor ya nu itu ki ba kersan ya kan sorkar MD itu desum hamap yang ngakum ubriu ngadon shibun ki jing bakala bat ngadon shibun ki jing duna kamla ban biam iktin gitu ndre ngadon ba ki jing duna bat ki jing bakala tela kerpat epi sim hamap yang kum ubriu bang te lada pisngau ba kani ka video ke jonga ka ai ben sim ya pi kani ka ai jing to ya pi bai ba ki basnap coba salah ya ga bar sa share sa komen ka ai ka ba pi kwa ban keren dari sa ai ki comment section ke jong pi hang ne ha ka komen coba ni ka video ke ku shibun gun saya kendo pa haki ve pan ki video ba haki por pi paro imslam dari kasi jentiabi ke jongi imslam ka bri unya trap yusko ku shibun 6000 mo sa sim ya pi paro